Lesi ka jengki phalo haka seng Congress but haka politik jong ka jela halor ka ra jengki MLA jong ka ban lejes no shike NPP kan Shai kdar menta kasngi nakaliang ke NPP menta kasngi kalapen kre shat ban pdiang sngewbha iki laingut ki MLA Congress bakentop yo uba Gabriel Walang MLA bat MDC na Nongston uba Charles Marngar MLA bat MDC ka Mauhati bat u Dr. Celestine Lengdo MLA ka Umsning haka program ka balabu ban long ha ophis ke NPP ka badan halenti banya chapulo ni Bivar Road. Haka poster balabu haka jaka penlong program labu ya ka jingtho ba ke NPP ka pdiang yakini ki MLA Congress bat ka jing tharai ne speculation halor ka jing ryngkoh ki MLA ka Congress lathi kana ba ka dai ka bathi kana. Lakban kedau bana kaliang ka Congress kalabe seng shipor ya arngut ki MLA jongka kata uba Gabriel Walang bat uba Charles Marngar halor ka jingmi khubor bakin yasno shen bat ke NPP bat nakadaw ka jingya jan jongki bat ke MDA kat bayu Dr. Celestine Lengdo pan ka Congress ka klempen ngat ya uni usdi jongka hadian ba ulalet ban pensyai syaka jingya lang balakhot da ka MPCC kat bakini ki arngut pat kim syamlalet setia syaka ni ka jingya lang balakhot da ka Congress. Laru banyo i bakinong yang lambah khamat ke NPP bakentop ya national president ubadai ru menteri rangba kejala u Konrad ke Songma u state president uba Preston Tensong bat u national general secretary uba sngewbha halang dahar nalor ki weipat ki lapoi syakani ka jingalang ban pdiang sngewbha yakini ki laingut ki MLA ka Congress.